Kapoko kalau launch biang sakana ka wega phone budget jongka kabade naga M series kata kadai ka Poco M7 Plus. Kine ki M series jongka M kidai ki model ki bah hapok ka khatsan hajar ka dor jongki. Ta hakana ka video ngin nyepek ya kita ki features jongkana ka baki dang sidep permit thamai kata ka M7 Plus ka Poco M7 Plus 5G. Haswa bangan sedang wat klet ban aya ka like jongpi bat nyon ru ya auto hype kum kadak ba pihas ngatenat ban page kum kine ki jak video hakana ka channel. Badru subscribe lada pidai ki batamai hakan aga channel. Daka button on ya auto bell icon. Ba pinjok kum kini ki latest update cepangi pun bat kiwe ki tag updates. Taya ngin sedang man page ya kita ki features jong kana ka pun tema jongki ka Poco M7 Plus 5G. Ngin sedang syah ka design bat ka build jongka. Haba ya page ya ka design jong kana ka pun ka kam ya per sibun na kita kiwe pat ki M series jongkan dei. Namar hakane ngi i bakadon ka we na ki color jongka ka compare na kiwe. Kata ka dei ya kane mo ka color variant jongka. Kane ka compare kandiat na kita ki we pat ki colors jong karu. Namar hakane ngi i bakadon ya kitu ki line mo, kitu ki line nasaj. Bat hakine ki line ki banasaj ki don arjat kine ki color combination. Karong saw bat karong blue. Bat kane ka compare na ki ki color variant jong ka bat ki ki model jong ka. Bat sa ka we ka jing per jong kana ka M7 Plus na ka to ka M7 kata ha ka to ka kamera module jong ka. Namar ha ka to ka M7 ka bomde ka plus mo. Kumba pi hengne ka compare na ka to ka kamera modul jangka. Haga naga M7 ki ada katuka circular shape, ha katuka kamera modul jangka. Handre haga naga M7 Plus pan kila pen pair bat kila ada naga vertical shape katuka kamera modul jangka. Bat kane ke design kaya srim bat katuka Poco F7. Tenang tah ka build jangka ka body bat ka frame jangka ki sinada ki plastik lana ki polycarbonate. Bat ha katuka bak jangka ru kumju hi ki sinada ki plastik. Nang tah ka jing stang naga thickness jangka ka 0.0 mm. Bat ka jingkia jong kapat ka poi kumba arspa khan riu ne arspa khan gram. Hagi sim card pat kana ka pun ka support dagi dual nano sim card. Bat ki ai daga hybrid sim slot. Kamut ka don ka option la da kwa ban expand ya ka storage jong ka. Nang tah ka IP rating ki ai daga IP64. Kane kampat de ka waterproof nre ka la pat ban shan kum ya uslap la ne ka basu spray. Nang taban unlock ya kana ka pun ki ada ka side mounted fingerprint. Tang sio asngau ya kana ka side mounted fingerprint ngatarai phila etip mentah daga i kata ka display ki ai. Ki baju mlin ban page ya ki video janga kila etip tharai ya kata. Namar ngasyat ya thuk mo ya kane. Tenang tah ki colors jangka kana ka pun ka don lajaj. Ka banangkong kata ka chrome silver, ka baar kata ka carbon black, ka balai kata ka aqua blue. Temen tapat ngini poi haka display jangka. Ka jing he ka display jangka kana ka pun kalong riu point khandai inci. Kana ka display jong kata kala he bhama namar ngi iba khambun hi ki phone ki poitang hadu kumba 0.5 inci kata ka jing he ka display jong ki hre kane pat ka poi hadu 0 point khandai inci takala he bhama kana ka display jong ka ya kito ki ba khamrit ki kiti jong ki kala ban long uncomfortable ban bat kila ada kata ka full HD plus flat IPS LCD display ki claim ai daga taka AMOLED display kanma bha ba kine ki AMOLED display am ki khambashi bun ya kine ki LCD display namar ba kila ada kanaga LCD display ha kanaga pun naga taka dauken kanaga pun kam support ya kataka under display fingerprint kila ha ban ai daga taka side mounted fingerprint lane na auto power button ban unlock ya kanaga pun nang tah ka refresh rate kila ada ka 6.1 Hz nang tah ka brightness ki ada ka praspa sanpeu nits kata ka high brightness jongka ia ka peak brightness ki claim ya thu kat no ka poi habaya pe ya gine ki bezel jongka lane ki to ki benta bayong jongka na display jongka ki shulong average kim da head than bat kim da rit ru henry ha ka to ka front camera cut out jongki kila ada ka to ka punch hole display kane ka punch hole display ka kham e clean bat ka kham long modern ban super. Tenang tah ka display protection amla ban pentikna daka e ki aimo namardon ki baythu baki ada ka panda glass protection badon pat ki baythu daka gorilla glass 3 tehangne amla ban pentikna daka e ki ai temen tapat ini poi hau chipset jangka u chipset lana processor ki aha kana ka phone kata da Snapdragon 6s Gen 3 ban riu nanometer ki snaya u Una processor te umde baklan borma usulong balance ke performance yang yaki normal day to day task lada ye pitang na ka antutu score uyok ru phila yetip hi tharai namar uyok tang kumba saw lak sanphe hajar ai ka antutu score ki processor ki badang duna ya ga sanlak riu lak ki danglong ki ba telot ma te uneru uyok tang kumba saw lak siteng te kapan i uneru udang long telot ma no processor kana ka phone kam de ka performance centric phone lana ka gaming phone te ban lek ka game ki ba kham heavy kana ka phone kala ban telot ban chu lek ka snga tanat teng teng kum ha ka BGMI kala ban kit daki low and medium setting hanre kum ha ka free fire pat kala ban long smooth namar ka free fire kam da don kam ya kata ka jing klan jong processor tenang tah ka software pat kana ka phone ki ada ka Android 15 bat uta Hyper OS 2.0 hadu ars nem kin aya ka Android update bat South nem pat kin aya ka security update
Tenang tah ki AI features ru ki don katu kat neteli ki ai kum kata ka circle to search ka AI assistant kum ka Google Gemini nang ta kata ka AI eraser bat kiwe. Nang tah ka RAM bat ka storage jongka kana ka phone ka don arjat ka banang kong kata kan 3GB ka RAM bat 4GB ka storage. Ka baar kata ka top variant jongka ka 4GB ka RAM bat 4GB ka storage. Kejat RAM bagi lah kana ka phone kata daga LPDDR4X bat kejat storage bat ki ada ka UFS 2.2. Kini kejat RAM bat kejat storage tak kilak kamrim. Handring imla ban komplain mo namar wat dagi phone ki barem doru kidang don ki ba ada kini ki juk ki jat RAM bat kejat storage. Kanele ka badetang ka budget phone la tiknahi kin ada kini. Teman-teman ini pohaka kamera jongka. Karena ke phone ka don artili ki kamera jongka nadin. Ka banangkong ki ada ka 100 megapiksel ka primary kamera jongka. Haki video stabilization ki claim ada ke eru. Tekumta ki video jong kana ka kamera jongka ki lakban long shake mo. Haki video pat kana ka kamera jongka ka lakban shoot tang da ka 1080p 30 fps. Namar prosesor baki kana ka phone prosesor ba support ya ka 4K mo. Nang kata ka daw ka support tang da ka 1080p 30 fps. Nang tah ka to ka kamera ka baat pat ka detang ka depth kamera. Pada ke front kamera jong kapat ki ada ke prime megapixel, pada ki video jong keneru ka support tang daga 1080p 30 fps. Ka kamera jong ka ka sulong decent mah, namar ya ka dor jong ka amla ban expect palat. Temen tapat nya poi hau bateri jong ka. Hakal yang bateri ta kana ke pun ka kambiang, namar ki ada on 1000 mAh. Da uta silicon carbon bateri. Nang taha charger pat ki ada ulai pulai watt. Nang taha du khat pra watt ru ka support daga taga reverse wire charging. Taha kiwe pat ki features jongka kana ka pun ka don hadu niau teli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 5, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.1. Une ta ula kam rima uta model jong u. Nang ta IR blast taru ki ai. House speaker pat ki ai tang da speaker, single speaker mah. Nang ta kata ka white one L1 ru ka support. Ka NFC ka radio ta ki claim ai. Nang ta ki sensor pan kana ka pun kam don ya kata ka gyroscope sensor. Te ya kitu ki baju lek kai ha ka bijam ai da ka gyroscope te kilak ban sim jing ya kana ka pun. Namar kana ka pun kam don ya kata ka gyroscope sensor. Temen tapat inya poi haka dor jongka ka main ma ka dor jongka. Te ka dor jongka ka pun ka sedang nadu ka khatlah jar khandai spa khandai. Kata ya ka tu 100GB ka RAM bat 4GB ka storage. Ka baar ka poi hadu khat 1000 khandai spa khandai. Kata ya ka tu ka 4GB ka RAM bat 4GB ka storage. Handre lang baki bang offer pat kalak banduna hadu sijar na ka tu ka dor tra jongka. Habaya pit yaki features jong kana ka pun te kampat dalong impressive ha hadu kata mo. Kasu biang ha bateri ka design nang ta ka kamhe ka tu ka display jongka. Handre prosesor jongka udang long slot mo lada ya consider ya ka tu ka dor jongka. Namar ha ka tu ka dor em la don da kiwe ki pun ki ba ada ki ba kam klan prosesor. Ya une bala ai ha ka ne em dang kam la da utu MediaTek Dimensity 7300. Une 7300M ula support jaga 4K ru. Bat haga ne gajuk gedor la don ki pun ki ba ada une MediaTek Dimensity 7300 uba kam klan ya uba kila ai haga ne da Snapdragon 6S Gen 3. Haga ne gajuk gedor la don ki pun ki ba ada une MediaTek Dimensity 7300. Kum haga to Vivo T4X ka Infinix Note 50X bat dang don kiwe ru ki bangam kan masuk. Tela da pitit ya kana pun tang ban penon kam ya ki normal tas kum ha ban page video ha YouTube, page reels Instagram, Facebook nang ta page films te ka biang hi namar ka kham he ka display jongka nang ta bateri jongka ru kham he. Nang ta ban chu scroll la ne le Facebook, Instagram, WhatsApp te ka biang hi kana pun. Handai la da pitit pat ban kam penon kam haki games te kana pun kala ban telot mah. Namar prosesor baki ha kana pun 4 day baklan bor. Te kum ta la da pikwa ban kam penon kam yaki games phila ban page da kiwe pat ki pun ki ba ai da ki prosesor ki bakam klan ya une. Tementang atrai lang bagan video jengah pilala ban singa thu ya kita ki features jong kana pun. Bat pila ro ban decide mo ka biang em ban thit ya kana pun. Telada pikwa ban nang yu i kum kine ki jaj video ki bayade sapang ki pun temai bat kiwe ki tag update. Pila ban like bat subscribe ya kana channel. Tengin ya sempat hakawe pat ke video jengah ku blai cibun.